Phutbol naga Snem jong unong san Hima. Ka Neepco hanin ka Sngi Rakhe Laitluid jong gari India ka khatsan tarik naila rajar pusan. Ka Pynlong naga Jingïalehkai Phutbol kum shibenta ban Rakhe ka Jingdap san Snem ka Jingïalehkai jong ka. Ya ka ni ka Jingïalehkai perlok la Pynlong hamadan he maulai naga Jingïalehkai hapdeng ka Neepco persya ya ka IIM Shillong. Ka Jingïalehkai ka long ka ba itanat bha hak ba wat hapdeng ka jinghap uslap hande ki pat ba ki lawan ban ajing kershan dak ba kup da ki shatri ba ki we ki jingda slap. Hagni Jingïalehkai baro artli ki kinhuan ki le khat bha Henry ka IIM ka la yo e ka nam job hak ba ka la job da shiku lanon. Hagni ka Sngi lawan shimenta da ki nong trei ki kena school ba ki nong shong shnong. This one, here. Oh,